Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Kajing shakta ha jingshlei ha Assam kalong ka basngosi ya Rahul Hashwa banne Shamanipur ki khynnah baloi kumu Avinash kila shashimno nangi yathu Rahul Gandhi. Unong yalam ka Congress udukhat liang persha Rahul Gandhi ulapan pau ka jing sngokhya halor ka jing shakta kabla jubor bha jong ka jilla Assam ha ka jingshlei Unong yalam ka Congress na Assam ha ka jing ai jing ken ka kdo bapala nruphongut ki briu kila khat bat sanphlai ha jangut kila kala phetwir bat komba 8.9 million ngut kila shakta namar ka jingshlei Ukhynnah baprasnem u Avinash Sarkar ula hap apo kanala ha Joyti Nagar ha Guwahati bar ula syara ha ka umba namar ka jingshlei Rahul Gandhi ula dawa ban pinbiang ki jingeram bakirki bar ban siu bai lutksan ya ki pait ba basyakta Rahul Gandhi uyai ban badon kam banthau da kapan North East Water Management Authority ban khmi halor ki sinjam ban shim ban tem ya ka jingjur ka jingshlei hapo ka jilla ka Assam ka don kam bandon ka jingyo ijngai ka bakirki halor ka jingwan ninsham ka jingshlei ula ong da ka babinram don kam banthau kila jingeram bar ka jingsiu bai lutsan bar ka pan North East Water Management Authority ban tem ya ka jingshlei ula kular ban kren ni kani hapo ka ying dorbar parliament bat ban pintikna ba kasur upait ba ka dei ban kren ula kentu ya ka sarkar pedeng ban pintikna kila jingeram bakin pinpoi sya Assam bat hagajuk kapor ban yarap ika sarkar jilla na kabenta ban pinkloi kila jingerap ya kipait ba kibla syakta